Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Chief Executive Member ka Khot Autonomous District Council uba his preaching son Shylla ulapan pau ba un sabu sngi ban Khot Ïatai nia ya unong ai but jong menteri rang ba ka jala uba Allantry F Dkhar Halor ka jingkam jong u ba ka inner line permit kalong ka balarim bat ka bamphoi da shu bandang pentri kam hapo ka jala ha ka jing kren bat kilat pathai kubor ulaong balada ka sarkar kam ai jubab hapo shiteo kumbala ai por da ka dorbar ba unsa Khot biang ya ka jinyalang paj ba bandawa ya Konrad ke sangma ban herno na ka syuki kumu menteri rangba ula ongru bagi paj ba kide ban snguthu ba ka sti yada ka bapaka tam ban khanglat ya ka jingwan tu gibreu ki banabar ka jella ka daitang ka inner line permit hadin ba ka sarkar National Democratic Alliance balayalam na ka BJP kala thmu ban penlong ain ya ka Citizenship Amendment Bill arjar khan riu di mene nakaliang changang kala ai ka jing itu ba life boy tarik jong u January kadai ka last speech public speech jong mo kumu nongelam ba politician pelong kumu nomi chaman pelong kumu CM katu kadai ka ba kut hoi yu ar meeting ki ban sale itu pelong ki ba red barian red tu kadai ka yu bat hang tu ngala silut bar ko bangadon mar nang ni chaman dan kumin ngala so mit ngala penpoi ya ka city resign jungan ka NPP kemudian bang resign naka NPP tang na kita daw mo tu kolong ba ngala quit sundan naka politics ti kamut kanum don shu ka bangan yele ka MDC MLA ni MP mentangi is don ki kor kubor ki bilas tang ban ong ba HS law de MP candidate jong ka koso kini ki jing berbi kini ki long ba penyalam bakala hamdan kum geta ngamsim don ngamsim ya penslur ban ya thau ya senjuk jong kirang bakur banlong ka jingking na ka banta ban yele MP kam MP di kam ibarit kam kubu presiden jong ka senjuk kirang bakur kolong ka baya kata-kata MP kalong tangkoi katanan na tadaw ai kan long ka besai bangi thau ya kani ka senjuk jong kirang bakur padani ya ka jingkran jong ha po madan student hakalai kui tarik kamdei na ka daw ban penrem ya ka nugu ko parti ba kinum yo bor nre ba ngayo I ya ka jing bam long serious jong ki ya ki issue mungila keren mene ka hapot des council ru NPP UDP PDF HSPDP hastir raju kin lada ki dei ki beri ki basuthu kemut ya ki bil jong ki ladi ban pinsted kenang ba ki MDC jong ki hi UDP NPP PDF SPDP kin job pe kinong pe ngela thau ka detli bil meta ki long ain la ya da kin job Henry Jimdon area man perkhat ya kata kolong kumbo ki pha ya ki khon na jong ben le sa thama khlem sloi khlem kuli thable tli je hang ni kila missing point di nak kata daw kani ka banga keren ka dikata but aminin ha kutu sngi alai poi terik apo madan student na jaumat abangi I kini ki thap ki dap ki duk ki nong kendong ki nong rep ki ya ka jing tri ta ki na jangai ki song da ka ja ki ba mang tu hamadan ki ba mang tu po surok ki song namar ba ki sku tieng ya kata ka jai ben riu Henry kanum dei bandon kani ka jing tieng ya kani ka jing ja menta ka jing ship tieng jongi kalong ya ki billion ki Indian mdei tang ya kita ki shispa nyo polak additional Indian ki banwan Afghanistan Pakistan Bangladesh kedai ya kini ki original hi billion mangi don tang khatsan lak mangi ti ka ILP kala de banwan klem ya keren ya kata ka CAB namangi de khatsan lak yo ne arpo hajar lak ti billion ti kamut ka ILP ka de banlong tembus ka Arunachal naduk menu kalayo Nagaland naduk menu Mizoram kalayo Sikkim kalayo Manipur kala persiang sisir kamyo mata aba arsin kadi benyo boleh hamelia omdon urgency banwan rakyat ka ILP kadi kini boleh ki pai pa ki dah benam halong kum ketu ko kimi ka bar stang ban lit lorni sene setai lani ban ki kam yu kar ba ki khun ban aja kam aja ki ban lit susrok ban yam kani ke jimi jong pai ba ka daw ko long ba ki taking nong sun sha dringi betan sekretariat nodo chief minister bat ki minister bahar khot kim dan kata ka sense of responsibility ka sense of urgency na ka benta kini chief minister ong ba un pan disciplinary action ndrei ka jaj badri jungi ka di ban pan when chief disciplinary action yo chief minister ba open slam ban ai ya ka ILP kamdei ba na ai nga ha ya compare yang abat yo Konrad ngakum CM ngila thau bon tili ki bil
Henry kontrak ku chim de star thau tang ko resolution ru tang si pitch ru hap long assembly arsin namar ba ka efficiency kam don kata ka dei ka we ka ba di bersim disciplinary action ki bri ki bom long fit ki long ki bat ya ka pus ka he Meghalaya ki di ban long sensitive hadu kata-kata ba ki don sakiwi pat ki sarkar lightly ki di ki district council dei ku makalong haki kim yo i ya kita ki district council ni ka Khasi Hill District Council ngim long kum ka Garo Hill District Council ka ba khat nyo banai khat pra banai kamla ban siu tolop ya ki nong tre pra phau kror ka ram nei kin yo ya ni ka pisa u chief minister ul ban ai award ya ka Khasi Hill District Council ni biang na dong hodong ka pisa pilang ni biang ki jing thau an jongi ki session jongi ki long ki ba khlut mu phi ki nong thok khubor phi i ya ka ta phi wan borbor ki debate jongi ka court jongi ka function la ka high court ka da ya ro ya ka court jo ka district council ndrei dan appreciation ni kata kim sung tho kim nang ban appreciate ya kini ye ki ba ka Khasi Hill District Council ka le kat kini ki bill ngel le na hado bang ada yo jing sitom ya ka men namar ba hakiti ki por bungi frame ya ki bill ndrei hakmat jong kini pa kalong kum ayo maulana hakmat jong sniang Kadi ka sarkar MDA kam sung thu ya ki bil jong district council hakapor bibilindo kapor kapten sangma jong uba hoping sun lindo ki de nyokor ya ka autonomy jong ka district council dei menta kini kimtip ya kata ka district council kemudian upai ba udi ban pan ya ka disciplinary action nadu chief minister baroki cabinet minister ki minister jong ni ka sarkar menta namar kimtip le ya kam de fishim ya ka function chuki performance chuki pinyo hakawi dei ba ki bil nil kan utili ki bil ki lapas jong district council nil dot kawiru kum kata ka government ka basin syari upai ba wa bani baniam ti khengan u ga jinglut dan tu la palat lak ki bri ki bawan tang ken thai lai spa tang ka chi shen rang san spa ka berit kata khen du tau silak tam bawan hang tu ka bai kali ka ne ka tai ka jinglut ka bakata tang namar ba kemdon ka urgency ha ka sarkar Meghalaya nga oi pai ba klet yu tau mudi Shimbik ya kini ka ILP ka district council ka ledep thau mene ngayo I ya u ba Allantry Dkhar ngala Khot ngasa Khot I syek ngasabu tarik ban Khot ya ka jing ya kum ka jing ya pen inya sekum ka debate nei ban ya pen ina mari yong ba ka United Khasi Giant Hill District Autonomous Application of Laws 1952 kam tri kam shu ba kala dan artli tila da kani ka dei ka uni u dei advisor jong chief minister dei u nokit kam bakhli jong ka ba hakmat jong ka UDP la ka standard jong jing suthu ki ka long ta kamut ka Meghalaya kala dan ha ka jing ma ka khrao katu ka statement jong ki ka mi mene kot kubor di ina ban Khot I ka wi jaka ba mai I in pen I ba ka dis council kamla ban thau ya kani ka ILP bat mangi ni da ngila mangi muki ka kani ka sarkar ka de ban kala bahaya ka bakan resignement not fit ban sinchan badeng khai ya kata ngam kren ku presiden juga senjuk sumaha ban sim kren ku individual personal namar ba ini di transitional period now CM syaka presiden ni kata kala yang kata kanorim ka pi ong mapi ka sarkar kamle kamdon khai kala mapi kinlek not wacha support tangin dang hap song bat ki legal expert don em galiti ban le yakta ti nrei ka I ka banga pen pa ni ka long ba ha ka tu ngi ngala pan ya ka jing menjur jong pai ba madan student ban aipor ya ka sarkar sitayo mata ngi ki la ya bat mata ngi la de bat kre la ka sarkar kamla hi ban Khot apo sitayo kamut lakon nukom nungi hapan Khot biang ya ka tu ka meeting pai ba wan bat ha ka ta ka por ngi demand ba ni ka sarkar ka de ban resign no namar ba ka jingkerti along haduk ni pai ba menta u shifting u ritmen sim ya kani ka CAB ndi jing sha Ïatai CAB lok sispa nyu pulak ndi kini ben ting lupa mangi galong ya uni billion population joki India kata ka ba de ben dan hangi la ka CAB ka sange nok menta shithiru kamut ngi ka ILP ngi de ban yo di kamut ya ka tu ka rai ka ba upai ba ula sim la rai ka tu ngi kamut ngin karpa ya fokusu dan ni ya kinu ba kin hapan Khot ya gitu ga meeting la hapo istio komut la de ben perkhat pa da sarkar ka fil hapo istio komut ba kamdon jingmut ben le ban thau ya ni ILP is 100 years old law kamut is outdated keren buat we flat eye ong ka wagi jing ong chui startup ong kalong outdated beling inang le chutu de kalong the best law haka India haka re India ka ba ki don ki jej ben riu rit pai ba ki jej ben riu he pai jadi tamaka kata reasonable restriction kat kum ka article 19 so paragraph 5 man ai ki reasonable restriction na ka banta ban yada ya ka population jongi ki tribal ba
kadika contempt of court kat kumpa ruling jong ka Supreme Court baka an jo governor to continue ka Supreme Court akan 1972 ki officer ki minister jaka 1972 ki tip ya ka jinsha tang shu penrem ka High Court hilai chadu Supreme Court nama ki tip ba ka regulation batau governor 1952 ka di ban yeng Kajing affair jong 1972 but ki 2018 kalong ka beneng buat ka kendo kita gili challenge du Supreme Court ndai huni mentau ong ba ka district council kam don tadau they need to be tutored kidang ha ban le chim tuition na ka banta ban su thu hi ban long chief minister hapot meghalaya di ban chim tuition chuan nang ni sakmai ma ki don lightly ke district council ki ba pimla ban ignore ki But ngim sustam wong long se berdum sensyar ka bi kalong royon ketik smi ke dei thik bat ke dei ka sokar ka bangsa di lak ki pai bak hab ban wan hamadan student begitin di mari ILP dan batieng shu bat ka ILP ke mo ngi section 4 jo ka ILP ndar kamban bo nong ap mentiru kibri la tip ILP tang surung sopo imprisonment 1 year tang ka ILP ka don dia ka prosecuting power tunggu pila koros tu lain hi kamut you are liable to be imprisoned with fine or with both that is 1 year imprisonment. Namun Dkhar binong nyak chani umtre banwan hi ti chipnai udang 1 tip mayangat jil katu ke nengur komut umtre syu sha megalia sini.